Kublai parlok kumbapite pamantasngi ka kendai tere gubnai nailar ka perthei barokawe ka rakhe ya kata ka World Indigenous Peoples Day dan kata ka sngi ka bekerpang na kamantaki pat riulum bakat kum ka United Nations ha ka perthei barokawe dan tang rio na ka shispa kata 100% ki pat ki bade ki Indigenous people. But ngite bahaga jala ka jangi ki pat riulum hi kidang bun. But haga ni ka sngi ka nesfas kala shim ya ka lat kabu ban rakhe ya ka ni ka sngi ka bekerpang da ka pelong ya ke farmers market kuma PE hadian janga baraka jo kapor kila pelai pat baru ya ke Meiram O Cooperative Society Kenes fas hakiki sinam balai kalau ya le ban kintiu ya kata ka rukom im tinrai jong khasi kham tam ka rukom bam tinrai jong khasi ban ki jaj bam ki bala ban rai ka met ka bakoi bakhya bat om ki ba ai dawai Tinang ni khmat ngin pej bang ya kreni ka tu ka ningut ki nong ya lam jong ka nesfas bat kum juru ki nong rap ki be shimenta ha kani ban tip kham ha bat company halor ka kam ka ba ka nesfas ka le bat kum juru ya ka ta ka rinsan ka ba ki nong rap hi ki la yo na kani ka nesfas ban kintiu shu ya ka bam tin rai jong ki khasi Kuma pite bamantasngi hi kadai kata ka International Day for World Indigenous People bat ka nesfas ka rakhe ka nesngi haringkat baka pelong ru ya kani ka farmers market ban kumshi benta ya kata ka jingpli ka jongkai ka Meiram O Cooperative Society tinga don mentabi ba pius I ebede iu executive director jong ka nesfas tiba pius pilan patai khindiat halor kani ka namangi tip baka ka jingthmu jong ka nesfas ka long ban kentiu ya kata ka bam tenrai ka jong upai khasi jong ishni upai khasi garu jong ishni but hadu menta kini ki lenti ka jing ya anti ka jong pin tala shpau snam ki e ki jingmi ki e ka result ka jong pin Kublai sibon ya phi kong mentak di kesngi ke bekerpang nakaliang jungiru namar bangila ban yuk play kene ke Meramo Cooperative at the state level nang ta de kadero kita kesngi ke basta jikan mawengi namar ba kene kesngi ke ba ngira khiru setelah ke perthai kene ke World Indigenous Peoples Day hagini ke posnem hagji alti jungi nang kong nang shap let's say ke impact ke bangi I kelong ba nang kong nang shap arja kharar por bangi sedang nesfas sedang tang iwi snong kata kadai kawai ka ideal sing sedang na winish nong kata ro bangi promote bhayan ukrai but ban su ong no ipi mentang so sarong namar ble yu ba mentang la jandan tat aspa telik snong ki ba janya kene movement jinga po mekhalia nang ta pad kani ka movement ka bangi training kam ne tang ni kala por usai sepo Mexico nang ta sepo Thailand sepo Kenya pa Indonesia ro klai trilang menta kini kinong rep ro long baki ong bangi don kam let's say ban page pada livelihood pat kan ya kayo ka kot mo long ngi le kumno ngi ong ba kumno le se ban ya le kini ki model fair mentang ngi don lai so teli kini ki model ki bangi la tre ba ka we gede kum sa ka mo cafe bangi lai I long ba ka model la tre ba ki la bande ki to jimbam la hapo kisno juki ngi don ki farmers market ngi don ki program fair long bang sheli participate haki bentaw fair but mentaru bas ngotanat syo long ba hapos nong hiru long ba kindon ngila ele ko ne school meal program hakaba ki jingbam na pos nong hi kila le school mar ki khnar kila yobam gitu but mentaru ki ka plan jing ni khmar ngi ong bang indon ki organic market haman laki dong fair ka response ki pai ba ki bathiet pare kini ki jur khlawi ai dai namar bangi tip hi bentangi ya thie ki jur ki ba ai dawai te ka ki bre pare haba ki I kum kini ki organic jor ki tenrai mo kham ai dawai ki ka e ka ju jung ki kani hakabanang kong long hakpor bangi plong kumnok sai kini program fair tang syuong bagini ki jur ki ba mai dawai ki breu hi kila shu one by direct to kham tam nang ne na mangi don ne po laim khra mo hang ne po so laim khra kim da tip gini ki jur klau long ngi le kumno long ba ngi persyang pat ban sna kum itu genjar recipe barit long kumno non kami gini bat mentang I long ba jur klau pinda page
tang hapo yo ro kelabun nam dah. Ki beri kelas sedang mentip gini. Long ajung pelong yang pi kini ki farmers market kalong dei tang ba pin dia kini ki jur klau ba ki jur ba klem ai dawai re kalong ru kalat ban ban yalami kini ki nong rap shani nang ba ki la ban kalong tak build the connection ba ki customers ne. Kadai kata hoi. Namar bunsin hi long kajing kalong ba dang yetre kisnong dei. Long kisnong ru ki ongi kwa te ban wan kum syasor sini. Long kani ngatrai ke platform ko bukong bah ka ba kinong sor ki yo bani kren ba kinong rep na po snong hi ki snong ki la ban yo bani kren ba kinong sor kamut kumno kani kamut kalong ba ngi i long ba kadon ka jingduna habro arti kiliang tang bade parawi kren kum tu pak yesu tho kan tigai ke sinjam jukne sfas nang nish khaman kasinjam jingi kalong ba menta kasingi bangi play kani cooperative society ngi dam ta kum ba khan reutli plus ngin sa ka idea jingi kalong ba ngin sa shure di kani cooperative society haman la kisnong khanang bale yu long ba ka thong jingi ban beli kena ke circular economy. Ke circular economy hangne ke mulong ba kajingnya de ya thedi para snong para thau kajingnya de thedi para block para district nang bele yulong ba kan reach kita ka climate target jingi mah kan jor kena carbon emission ke. Keren jong ada ikan langkong lam, saya ada napo sya lemau siang dan coras ti. Kini ni kidon bun jan, kidon ki jam, kidon ki squash, kidon ki ngap, kidon ki asyar, kidon ki chips ro. Kadi cooperative society ni Kini kadai ka partnership farm, kadai ka farm. kalau ngipira Kidon lainwood. laingut Hai. tidak dulu lang Kini ngila sedang nandu ahajar arpau. adu menta long pilala adu kan ban pin benmi aki ba lawan dia Menta te kelabun hi menta ngila poi du kumba san hajar 2,000 ton si snem kajing penmi kan. Nambah sedang dem tu si hajar ton si snem menta ngila poi total kalau poi baik tu san 2,000 ton kan. Long dah kini kisok kan. Total yang kisok bagi proses kan. ngadon menta ba kong badan nak kendri I badai na nesfas ba in batai yang ni halor kajing pelong kini ki farmers market ti kong filan batai kindiat kanukur kong ba kini ki farmers market ende ki ba ka nesfas ka pelong na ka posh ka pat kaira ban kintiu kini ki jat jimbam tengrai ki ba ki nong rap ki wan ra na ki snang ba per kham tam e ukrai u ba ka ba ka por ni tep ula jendo jat Tingi si pelong man ubnaya kini ke farmers market ti ngi kwa ban kentiu mo ye ki jingbam jong ki snong jong khamtam ba kim dei ba ai dawai ti khamtam e yo krai ngi kwa ban focus lani highlight bha kini ke farmers market namar ba ula jan du jaj ula jan long exting haman la ki snong ti kumba menta ngi don chi spotlight po tali ki snong ki bangi tre la jan man la ki snong ki pen ki em yo ni ukrai ki las jang pan pen ki em biang ti pitep shibun ba ukrai u yarap ha ye ngi ki brio mo dada kum ki nong rap ki le rap shaki lingkha ki jon ki dada ki ja thai dada ki bamtang do ukrai ru ki la yo bor shibun e udon yo nutrient content ubakhot u iron ubapin bon ye kasnam ha kamet ka phat jong brio ken ubapin klan bor ye brio ban reban kata ngadon menta ba iba shai par doling ibadi chairperson jong kanika cooperative societies ka badang shudep ban pli menta ka sngi bat ngakwa ban kline I halor ka jing thmu ba I ba ka nesfas ka seng ya kanika society te ba doling ka e ka jing thmu ba kongsan ka ba ka nesfas ka shim hi kanika sinjam ban pli no da ka society Kendia ka beri ka cooperative society ka long ba na kaliang kan spas ka kwa ba kumno ba kini ki snong ki ba ngiatre bagi day banlong ki snong ki ba bagi day banlong kum kita ki snong ba dap ba biang la ki bala ban pendap ya lani ban pentrikam ya ki ba kiyo mo na la ka jong ka snong dan rei ka ba kan spas ka kwa ru lengba kan ki cooperative society ba kan long ka we ka platform bahkan ban penya ikini ki mar ki jong ki nang ta kumno ban thau kan work kawai ke snong kawai pat kawai ke cooperative kawai pat kat nu teli ki ken hon ki don hapo juga ni society do hadu mata ngidon khat new teli ki cooperative society but na kini ki khat new baru ki balada register but
arteli kidang don ha ka jing ya chakmat ban le iga registration but kini baru kan nyau teli ki cooperative society kita ki bla don rangkat bakaneka state level Ti kini ki societies ko mapi ong mapi dikhat nyau tali ne ki de naki than repair kin thobe ka Garo Hills. hai the hapo Garo Hills ngidon kumba arteli ki cooperative society nang ta bat babun kadai ha ribhoi bat hapo East Castle District Hajentia Hills ngidon kawai but ha total barok ngidon kan new teliki cooperative society Ngadan hang ni ba iba boswell marwen ibedai iwe naki dikhat jong society hang te apa mo gadi ka berapa East and West Khasi Hills. Te ba marwen pilan batai khendiat halor ka kam ka baga society ka jong pi ka le hang te apa East and West Khasi Hills. Tau ku boleh sibun nang ta jong phi ya kani ka jeng ya kentu. Te kum tu hoj nak liang jongi ngidon ya kani ka society ngi nang sedang dang sibit por ma nang te ki kam ya ka bagi don ya ka ban trei ka ba ngi la ya mata syakmat ketika way ka food processing. Nang ta ngi le lang ru ha ka ju ka por nak ta kani ka society jongi nak ta bangi ri ya kini ki air lokal. Kata ketika lo ka farming ma ka jengmut ka jongi kalau ba ngin penak pensa ka ni siar lokal siar kasi kini kila dei tang i jing sedang ibarit jongi ndai ka jing tmu jongi hi kalau ba ndai tang kini kan hendak ta kan ka food processing kam dei tang ban penmi tang ya ta ko sopi ngila ban penmi ru ya ki wei pat kum ki asyar ne ka jam kum ta ter hi kini ki ba ngila ban yo kini ki tiar na po snong kata ketika jing tmu ka jongi kum ka society Ka nungon fi don hang society. Hagani ka society jungi mentang ya don kan rungut ki memba. Okay. Ikit bok ki ruang pi ba. Ka boleh Boleh shibun. sibun ta jong phi.